Ka jingnguh bad ka burom ngi ai sha U Blei, kaba u la pynlah ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei, kiba peit bad kiba ïohsngew ïa kane ka Good News TV wan ban mane. Bad ha kane ka por kaba kum u shakri barit u jong U Blei, ngin ïoh ban sam ïa ka khubor lyngba kane ka devotion kaba mynta. Ka nongrim ha kane ka por ka long na ka Jingrwai Salm 127, ka dkhot kaba nyngkong: Lada U Trai um tei ïa ka ïing, ki minot lehnohei kiba tei ïa ka. Lada U Trai um sumar ïa ka nongbah, u nongap u peit lehnohei. Kine ki long ki dkhot kaba nga kwah ban buh ha kane ka por, kane ka khyllipmat kaba mynta, na bynta ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei kiba peit ïa kane ka channel. Nga kwah ban buh artylli ki mat kiba ngi kum ki khun lane kum ki paralok ki parajor ki jong U Blei. Kaba nyngkong ka long ban pynlong ïa ka longïing ka longsem kaba kham bit kham biang ha ki liang baroh. Ki kwah ban ïoh ruh ïa ka ïing kaba kham bit kham biang, kaba heh, kaba kylluid. Ki kwah ban pynbiang ïa ka bam ka dih kaba pahuh pahai, ka kup ka sem, ka jingdon jingem, ka spah ka hajar, kumta ter ter. Kaba ar, ki kwah ban ïoh ïa ka jingsuk ha ka jingim ka jong ki, ka jong ngi. Kane ka long ka jingangnud kaba khraw jong ngi ki briew ha ka pyrthei. Hynrei kaba sngewdiaw ka long ba ngi ki briew ngi kwah bad ngi wad shuwa ïa ka jingsuk kaba kynja doh. Bad ngim treh lane ban wad nyngkong ïa ka jingsuk kaba kynja mynsiem kaba ha U Khrist Jisu. Ha Gospel Mathaios 6 lynnong, ka dkhot kaba 33: Hynrei pynïawad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok jong u, te ïa kiei kiei baroh yn sa ailad tam ha phi. Ka ïing kaba ym wad ïa U Blei kan ym lah ban long ka ïing kaba dap kyrhai bad kaba ka jingsuk ka synshar ïa ki lane ïa ngi. Ka long ïing kaba duh jingkyrmen bad kaba ïap kan ym lah ruh ban ïeng bad jop ha kaba wan ki eriong ha ka jingim ka jong ngi. Une u Batsel Barrett Baxter u long u nongïaid pilgrim. Ha kane ka pyrthei u la poi sha ki bynta South Pole. U la shong marwei hangta ha ka ri shyiap ba ïar bad ba kynjah. Ha kawei ka sngi u la mih ban leit shongkai lane ban leit kai. Ynda katto katne por u la mut ban leit phai noh sha la trep. U la ïakynduh ïa kata ka eriong erngit kaba u shyiap u la beh. Bad ynda u la poi ha kata ka jaka kaba kata ka trep ka don, um shym la ïohi shuh namar uta u shyiap ba her ba beh ka tap ïa kata ka ïing trep. U la leit phai pat sha kata ka jaka kaba u ïeng kai, kaba u itynnad haduh katta katta. Um shym shuh ïa kata ka jaka ruh kumjuh. Bad kumta u la ïaid lai sien lai wat. U la leh kumta hynrei um shym shuh ïa kata ka jaka lane kata ka ïing trep baroh artylli. U la duh bad u la sngew jah rngai lane u la sngew ba kata ka lynti ka long ka lynti sha ka jingïap ka jong u. Bad um shym la don kata ka jingkyrmen shuh. Bad um sngewthuh sngewthaw shuh. Namar kiei kiei kiba u la leh, kaba u la shna ïa kata ka ïing trep ka long kaba u la buh ïa kita ki jingbam ki jingdih ban ïoh ban bam, ban ïoh ban thiah ban dem. Kumta ha ka sien kaba saw, ha ka jingkulmar bad ka jingkhuslai u la ong ha ka mynsiem ka jong u. Nga la jah, ngam don jingkyrmen shuh. Ngan sa ïap katba uta u nongïaid, u nongpynïaid ïa ka jingim ka jong nga. Shisha me don ne em bad nga? U buh ha kata ka jingduwai na bynta ka jingim ka jong u. Bad U Trai U Blei ha kata ka por u la sngew ïa kita ki jingduwai ka jong u. U la tynjuh ïa u. Namar u tip ba kita ka jingïaid pilgrim ka jong u kam long kaba bit kaba biang. Hynrei u klet ïa U Blei. Namar kata, ynda une u briew u phai sha U Blei ha ka jingduwai, U Blei u dang ïeit ïa u. Bad ynda poi kata ha kata ka jingtrep kaba U Blei u la ai ha u lyngba ka lyer ban beh ïa ki shyiap. Bad kata ka ïing ka dang neh hajuh. Ka ïing jong kane ka ïing trep ka jong u ka dang neh hajuh. Bad kita ki shyiap ki la phet na ka. Ki ïing kiba don ïa ka jingngeit, lane ka jingïaieit, ïaburom, ka jingïasngewthuh jingmut, ka jingïalong kawei, ka jingïatreilang ha kawei ka ïing ka sem. Baroh ka long kaba kam don long ban duh noh ïa ka jingshakri kaba kynja mynsiem. Hynrei lada ki khun kim kohnguh ïa la ki kmie ki kpa, ki kmie ki kpa to long kiba sian, kiba stad ban sneng, ban kraw ïa ki khun ha ka aiñ lyngba ka ktien ka jong U Blei. Paralok baroh, to ngin wad shuwa ïa ka hima U Blei bad ïa ka hok ka jong u. To U Blei uba U Trai un long u khlieh bad u nongbishar, lane u nongsynshar na bynta ka jingim ka jong ki ïing ki sem ki jong ngi. To shah ba U Blei un ri un sumar ïa ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingsyllok ha kane ka por na bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. To ngin duwai. Ngi wan bad ngi pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me lyngba kane ka por bad kane ka khyllipmat kaba mynta. To ai ba ki longïing ki longsem ki jong ngi kin wad shuwa ïa me Kynrad. Ba kiei kiei baroh kiba ngi la leh, kiba ngi ïoh Kynrad, ngin sa poi sha ka Kynrad. Hynrei Trai, da ka jingïeit kaba kyrpang ka jong me ïa ngi, to ai ba kan neh, to ai ba kan long kita ki ïing kiban long ha u mawsiang, kiban tei ïa ka Kynrad. Ba kata ka jingim ka jong ngi iwei pa iwei kin long shisha kaba kynsai tam da u Mynsiem Bakhuid jong me ba treikam ha ka jingim ka jong ngi. To map ki pop kiba me shem ha ka jingim ka jong ngi. To klet noh ïa ki Kynrad da ka jingjam snam ka jong u Khun jong me Jisu Khrist kaba wan na khlur Kalbari Kynrad. Ngi isynei ruh Kynrad men don ryngkat lem bad ngi iwei pa iwei bad u paidlang jong ka pyrthei hi baroh kawei. Na bynta ka kyrteng ka jong U Trai Nongpynim jong Jisu Khrist. Amen.